और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kinoyalam Chongka Maulai Contractor Welfare Association. Ringkat ka jingsen ran lang, jong Kinoyalam ka seng samla Maulai Pelun Kuntup Ru, ye Kinoyalam ka United Nyautrap Movement, bat ka Nyautrap Achik National Movement Maulai Circle, ha ka katway trik unailar ajak pesan. Kila kerpat ye ka Office Meghalaya Industrial Development Corporation, ban pihak Markendian ye kikam, ha Flatted Factory Complex Project, kabadan ha Shillong Industrial Estate, Lum Jingshai. Ha kajing kram bikala pathai kubor hadin kajing kendu ia managing director ka MIDC uba Didi normally usketri jong ka association uba kitbok lengdo ulai thu uba ka corporation kala ban phia yekikam watla kadai makna ka scheme balawan na ka sarkar pedeng hendrai kajing IT tang hawe contractor ka penduk nong yeki weipat bat ka pensukiru yakakam ta hyper belingkot ngim semayo ban pentip lang ikiwi pat porlok sang balang ndrei ni nak liang kamoto maulai kontraktor welfare association kebede ka kunhun jong ki para nong trekam na jong kontraktor mo te ngidap dag jing sopya dien bang lai I lingba ka news bami how long time pesan hakaba kalami ya ka jing khot igni tendar ka pamtai po DCIC bhap po jing page jong ne ka office ka MIDC ya kabang sulingo adu kata namar baik ni ketendar la khotang arteligi group ka group beningkong kadi kapa new klur khna puwe ba ka group ar pa kolong khat ar klur khna pu ar lak kumta te hadin bengilayo ya kane ka placement te na kaliang jungi kum ka session ila persang banwa di jingtep kilat binti hak nugur kum ba kani ka scheme kaswan solid bikumne ondang ila persang ban wa di jingtep ilayo ikini ki details kini ki details sabaya kini ki kam omsemla snatik tangawai henrei lapya habak khenlang kini berarti ki group lapya lalong kumba arsau tuli ki kam te kidon ki kam kiba pralak don kiba sauklur don hni kiba arklur steng don kiba sau sanlang kidon kiba khat arlang kumta hadu arsau tuli kidon lala kajong kidon kiba sklur steng don kiba sau pulang telada ki sukhot bet tangkum ne tang ki arti group kabumut kaba kepelong ni kiwi pat kiparlok kontraktor bekin numla man participate man thai binik tanda fi namar ba lada la supya be hadu khal arklur khandai pu arlak kumne kamu credential kala he te nging yang namta kabit kabiang jung parlok bitari kamajong kontraktor khnam bekin yo participate lang tingwan menta bikidu UMD ba ude man pensinge so spor ini ke jingdi ek tanda bat ban pia ikini kat kumba kalong khnikeles man pia ban tandar biang kenang ba kigui par kontraktor ki besong mulai dan ini sebar mulai ru ya kata compare tamalang iyo ben simentalang hakanika ban theb nik tanda lada lasu pinmi kumne kawara ke jinge ba nging yang hata kunhun jong ki babun balang kumno ki we kinyo alat mo te kawai ru ngan su ong lupa hang ne mo yo le si kan sudon kuno ka ba nakaliang ko office kan persang ban pensai ki pai ba da kawai par kurkum perkhat ke jongki le si kala mondong ba em kani kawan nakata ka central government procedure jong central government ndre nakaliam jingi gemla man pedang namar ba kumbolong mulai menta kani project kadi ka sim location sim project kumno kawan arteli ladi ba kadi kata ka central norms kumo kadi wan bitangoi project tenre hangni pia arteli ti haba long man pia arteli bele long man pia do afsau teli kata di jingkeli ka ba nakaliam jingi assistant bu jingkeli khmat jong office te tangata nakaliam jungi te isubu ru kawi ke jingkentu yekiwe ki parlok kontraktor ba sungba ban yatrelang bat ngiru kham kan numdan kuno ka kerum keram namar ba para bitrikam ni haben je buram lang markeliang hak bai kendu ba MD kadi kata kan bang ong fi ba don kata ke jing pensko nakaliam jungi ba kadi kata ka prosedur jong central government henrei kembang itep kini ki scheme central scheme giwan po state jungi kebawan hamula lalu JJM iwan deka paket sing itip ta namala ban split ka song department la ban split ini kenang beki local kontraktor kila ban pendem bat lada pia ini kam kabumut ba
kakam ru kanyat bet namar tang hawi bril se kala kham kia kan sa teng kan slu kakam tinre na kaba ni yola pat halal ka jong capacity ka bangila kumut kakam ru kanyat bet ni ban pendak por babyang te nakaliang jong MD pinsai kita te yong ban sa khot yakrem ki bor bahalo bayang ni kam hapan nakaliang jong ilong badi ban penben no hamstat ka bala yang ni ka teng jong ka seng samla mulai pelun ku general secretary hadian bang ayo ngau yak jingmi jong ne tendar hain ki benai ki blalet bat ni lawat jingtip lingba ki perlok bang ayo ngau mene shikmat bala kran bala pun ngau ki jingye tingiru ka ju hi galanti ka ju hi ka sur bat ka wei ka rai bang yur kwa ka long ba ka ei ka bawan snong mulai kan don lang ka jing to lam yu nong mulai namar lada kan shu tang yu wei war ka ei jing e apat ki wei khun samla ne ki wei kan hun ki baju pentrei kam fer ki mi ban ta ban wan snong de te kum no ken nginya prakhat kum no nginya imlang te kan ne ka de ka jing sngo bam ngiru nakalyang ju ka sengi ka wei ka sur mal ong pi mene ka ei ga ba ngi la ra ka ei ga ba ngiru nginya alang yek ta ka jubab ba baro lang kendon ka wei ka jing tli bat ka wei khnang ba kan don ka jing to ya baro kumbangi phai mat kandat ka long ba ka jing e mo ka jing mi menta ka thei ka bahiran jing jar ka jing kam yo jam del ra kumi kini kam la ban shet no tong ha wei war te ka ei pat ka ba ki wei khun samla ni ki wei pat ki kun hun ki ba ka de ban yo yakam ki do no ka pelong ke ei ba ngiru nimla pedang ya kan ye ten rei kumbangi la kerpat akmat jing MD mene ma iru da ila ula kular ba insa ben sngaw wingi bat insale kat bala ban penbet ini ka jing e khnang ba hikam kin long be RT ban ngir min angnut banang ni khmat ki ba mengi onra kan long lingbak jing angnut ku jungi kani ka de ka ba kongsan ba nak ban ta kin long molai ban yo ban talang nak hakni ka kam jogan skim ku ba mengi angnut tang ni hina kalyang jo sem khulai shibun nakaliang jong iru kum ka kon hon ngilai wan hande ka HNM ka bode ka wei na ki kon hon ki bedan lang hari ka banta ka ban wan ban yakren ya kan ni ka jing plat tanda juga MIDC ha ka blingkong is ngau tanat ha ka ba nakaliang kan ni ka MIDC kalau wan ra ya ka skim mulai bat kemalong ki perlok sakmat ka datang ka wei ka bangi wan kum ka kon hon hang ni ba la kum no nakaliang ko face ka de ban split bed ya kini ki kam ki bala ai hang di plat kat kum job placement kum batai perlok kalong bitang arli tandar ki khat hang rekat ba kam kalong ka bobun te nak ning jongi ni ban ba ya kani ba nak kan ka office ka di ban phya ba ya kini kam lara kam phya kamut nak liang jongi ngin hap persya bet bat sa si bentaru kalong ba ni ba lese la ban ong ban num pon kam itai kentin high level teng teng habang ya kundu kum kani jing e ni so ban ong ba sisha kini sarkar kali high level ka kam ka ki baret baria ki ban yo lang rei myo yo bet tang ki bahe bahan te kani ka benta ban ka bangi kum kan hon ni kwa ba nak le office benta ni khmat ni la kan tu mene yo MD bon dai pet bahaswa ba hadin supply standar ba siban du kolong ba ni kan hon ni kpat ba le se kum ong perlok mene ka jing thep standar la ban thep unong mulai la ban thep unong mulai rei ni kum kan hon ni ong bet ni kwa ba long kum no kinong mulai hin kham yo benta namar ba kani kawan kani kam kawan mulai kowe kaliang nakaliang jongi naka UHM kaladon gajing wan kerpat na ka mulai contractor welfare station adu ni si bladap tinggal ada biak ndu ada bisyong meeting gajing pesmo ko jong ki hangi kadai sya ka ba sokya te ho ya gajing mamlat jong presiden jong mulai circle ngaman sing hawan hino ngam tasni te kalong ba kowe ka clear message kalong ba fi haba hakanu kuno kaliang development ada kawan ra ya karoi ka par jong kadong kathan la kalong hadisnong mulai kum kasing ber ko ni kren la kalong hanu no kadong kathan ngim judan kata ka jingwit ani ngim jukhang ni keman ne hanre ban manipulate pada la ni ban pennya jubor ya ka ei ka ba kum ba ong no ngila de pechai ha kini kidon ki components ni mo ba la ka jong ka construction of approach road nang construction of roadside drain mentar da ka jong MD mena ba ila klop lang bay haju ban pelong bay ya ka we ka project te but kini kuwe du kini kuwe ka site development construction terter kini pelong bay haju khatsan kror la haju kuwe ka project long arli tengi hadin mengla isyong bekla da pen sngau na kaliang jong ka contractor session jong ka mulai te gila un na mangi namar ba ka e ka jing e ka jong ki ba ki tingku kolong ba fi lada wanno uni lada ki ai tang arli kata ka project ka khatsan ba ka khandai tam balong spau te naki liang ji kontraktor
kiba hapo ka bring nyo terap jengi kinum yo man participate shu man kin don kiba numla marga credential ko jongki along kan red palan te ka ika banging wan mat pesngo MD menta ka long bek ba split no yakani ka tandar ai ba kiwe ki aru ki yo ban yo participate lang yakani ka tandar klang ba kadum ka perthai menta kumbala keren shai duwe no samlan po ka HNM na no elam HNM mulai circle ba kanum mi shu ta ka content high level pila da pikwa ba ngin lang shania ya pi ko sarkar te sngap lem ya ka jingut jingnam jong pai ba sngap lem ya ka ni ka jingut jingnam lem pum ta na mar kan sapoi kanu ka ban penmi kaya jingkulmar hapo katu ka tang lem tai ni te ka ika jing kerpat ko jingi nakaliang jingi ko seng giong ba keren sayo MD mentabun keren ki bor bahalor lada kalong hadu ka level baun keren chu minister ko di samram ko jong ngi tingit te ndai ba ka ika jingon pasno ko jingi kalong ba pidi ban keren chu lor ba sange shoya kani katandar mata ai ba finishong perkhat sho ban split ban split no ini kam kanang ba kirit kiria lalong no kiwe ki ar nomor hapo ka tang hapo ka mulai association ni kontraktor Kilabun ni kontraktor lalang ikanya hapo ka Meghalaya kontraktor association Kilabun ikasi penar ki jungi kala ban tre ka kam di mentala da psu abi kum unyo tang wei subu la do wan badu banabar takal kan sapet kumakli ya bro te kata ki bangi ngi kwa te lesi khamtam na ka government kala ai kam labun ni kontraktor machwa ngangala jurung om tang hapo ka MIDC ngi wat hak pludi ki PHI ru jing tre ki bahe kamdon shu kata ban split ki yung kata kalong jing tu kan pham nang ni ba ka government ka di ban haba ka pelaj ki nu ki tandar kum kini ki jat ki balon komponen subun ele ban ai ban split ki tandar khlang ba ki we ki ar kamut bubun balang ru ki yo ban participate lang te kentang e wai ngong pi ba nakaliang ka jungi ngim kwa ba kandon kanu kata ka jing huri hura hakani ka jing ele hakani tanda ka jing participate hakani tandar ka bak pila pelaj menta te sko ba ngap shoya ka sur jongi kum ki paj ba kum ki seng balang stakeholders but khamtam ya ka mulai kontraktor jongki kontraktor association jang mulai ba pen skol lem yakani perkhat lem ba kanum poi kanu kaban pen skosi pada hadian la lesi la da kajing le donbor jang sarkar la da kam sngap lem ngi kan sapoi kanu kaban mi kijing kulmar te de tangini hikin tien publishbun nakaliang jungi ka sengyo cham yang rekat ba ka kontraktor mulai association rekat ba kini giwe gibe don lang rekat ban ini Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe Kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jongpi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya latno tang is khasihers pila banlet bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakrishnan daga Food Safety and Standards Authority of India. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka we ki sopti ka de ka we ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra